Ka jinge kan at apedeng Presiden ka United States Donald Trump bat upublio kalanang jur hadin ka jinge seng duai seng postar balesika. Hakaba upublio lapan pau ka jing kuslai ka bajur halor katma. Haka jinge seng upublio ula khot ban marra jing suk bat ula kentho ya katma da ka baong ba ka jinge le kami na ka jing tharai badan bortam. Deletion of mommy potence. Ula kenturu ya kinong yalam penkutno ya ka jinge le. Labiang ka jing mane yala debat pisa, labiang ka jinge shubor, labiang ka thma ong upublio ha ka jinge seng, wala umsyam la kadau kerteng yang trom. Upublio ulong ru unong kentho ubajor ya ka thma ha kisengi padang syen, bat ula ong ba ka jing maham persya ya ka Iran, kilong kipom la pedang satya, bat ula kentu ban manra ya ka jinge keren ba penkut ya ka jinge le. Hadin gane Donald Trump mula jubab, da ka ba kentho jor ya upublio. Da ka ba kena bau pup ula kersan ya ke Iran bat upen julor ya kam ke US habari ngam kwa ya pup ubas ngutu ba ke Iran kala abandon jing yo nuklear taong utrom haka jing tho social media jong u trom mula kon thoru ya ka Vatican halor rukom penya jong ke US habanin jula om tanggata utrom mula ongru ba ka jing jit ya pup lio kala abanlong namar ka jing alam jong u da ka boong ba ka George kalajit yo pup ubadai na Amerika ban bhai ya ka jinga dai bat ka White House utrom mula kentho sa kamaru da ka banujor yo pup bat upara jong u bat ong bo sung tenat yo para jong u mar ukursan ya kalanti ka jinga kan at kan ka panpau ya ka jinga pher ka bajor hapadeng ka jinga i jong utrom halor ka thma bat ka khubor jong pup lio ban manra jing suk ka prthei kublai shibon